Kublai pi baro kini kilongki kubor bamda kasngi. Ka KSU Southwest Khasil District haga arpo arturik urisahu arhajar arpsan hapo kajingilam usamla forward man nongrem president mad usamla plus Borlin Kharjarin environment secretary kalalit banya kendu yoba Barnari Maulong IAS Deputy Commissioner Southwest Khasil District. Halor kajing suba bakala bandai kajing temu bashalindet habaya day berkajio scientific investigation balale daga geological survey of India hagat han mau kerwat hadin kajing menjur na ka sorkar kemiling baga Ministry of Mines. Kaseng kala keno bagadan kajing suba bagane kala bandai bakile ya ka comprehensive environmental impact assessment ka badai ka pre-mining activity banjule formality haswaban sedang ya ka mining tangban comply with national guidelines kat bakum ka Environment Protection Act 1986. Ka KSU Southwest District kumba la PPI apa dai baka jolong jeman apa dai ko isu ni am opo jong kani ka dong ka thai jumi pe mata kasi nak lagi kasang dawan ya kendu ya u Deputy Commissioner juga Southwest District apa dai bat ka field survey ya kabar nakaliang jom ka geological survey of India ka pasang banle kisnong po jom ka thai makrwat bar hakiwi kisnong di Bamarjan te kani ka jingwanle ya kani ka geoscientific investigation nakaliang jom ka geological survey of India kadai leba ka jing manjur na po jom ka Ministry of Mines jom ka sokar kini bat kani kajingwanle kani kalong ba kalawara sibun ki jingkali pada pabak pada katang bat khantam yang ni kum kasang kepada kasang ke baju penyor kepada berkani ke kam dan kepada berkani ke isu uranium te kawara ru ke jispas ni ujungi nemar ba kumangi tepi ba yo le se kani kadai kata ka bagi ong kata ka comprehensive environmental impact assessment yo le se ki haban le eta ka comprehensive environmental impact assessment marngitip hi ba kani kanja assessment ki sadle formality na haswa banle sedang ya kanu ka mining te kasadle ki sadle ru hagi jaka ki ba nalor kata jaka badon ka mining site ki sadle ru saki jaka ki ba marjan kumbang itip hi ba kani jaka jumi kamda jingai na po domisiat mataba te yo le se haswa ba kinle ya kani ka bakinle ka mining dan ke jismu banle banti uranium yo le se ki persang banle saya kani kanja assessment tang ban comply kita ke national guidelines ka bakum environment protection act 1986 na tai ki international guidelines yung ka international atomic energy agency bat ka world nuclear association te kata kadai ka kawai ka ba ni perkap ni snow ba kala bandai ka pre-mining activity ya kabana kalian juga star India lengba ka geological survey India kawan banle habo jong ka dong ka haju kabaar ka jing artin ka bangingidan kolong hoy kila kibru kila banong ba kadon ji ada yu ka geological survey of India berkakamti uranium kibru kila ban kli junta lani kidla bandon ki bayalam bakla banong ba ka GSI kamdon ji ada berkam uranium reng kwa bane thu ipi ngakwa bane thu ni kwa on pensai ba kadon ka possibility lane ba kani ka GSI kale kumba ka jule ya ka field survey habadi budi uranium haki jala ki bafer kum hapo Maharashtra hapo Chhattisgarh barha Sobandra district jongka Uttar Pradesh ti kata ka dei ka mat ka ba nakaleng jungi ni kwa ban pensai ni kwa ban kenturu UDC nomor ka je keren UDC ni laong ba kadba nomor kumbalong menta kamdon ka jing bomsai habade berkani ka jing temu jong kani ka GSI ti habadon ka jing bomsai kolong bangi laong bade ben pensange swa bat de pensange swa namar kat hadu bagi paiba kinyo ya ka jing pensai lane kinyo ya ka jing sanya kumbang itip hi kumbaong mane ba kani kala banlong ba kadai comprehensive environmental impact assessment ya ka ba ka sarkar dia ka suka ale formality bar ka baaru kalong ba kumang asusuhi ba ka GSI nginom la ban om ka GSI kalong khut kamdo jede uranium namar ka GSI ka chadle ka field survey hagiwe gwe jala jom kari India te ka jing kudu di sini mane ngila wara drukli ki point drukli ki mat
kiba ngi snow ba de ban sange shwaya kani ka field survey jong ka geological survey of India but lana ki kwa ban continue ki dai lana kwa ban teng kalong ba ki dai ban ai ki dai ban comply ha de kini mat ki ba ngi labo but kamat ka ban kong kalong ba kumangi tipi ba kamdan ka jing tip ka ba shai kamdan ka jing batai ka ba shai ha de kani ka geoscientific investigation jong ka GSI kata kadai kumbolong matai pa kimyo ka jing tip ki ba shai kimyo ya kata ka jing batai ba shai ya ka jing mut jong kani ka geoscientific investigation jong ka geological survey of India kabaar pat kalong ba akajing lab jungi la shuan mapo DC office la shuan po DC office la shu pa eksti DC office but DC office na shu pa sapo sakisnong ni paper jong ni kathan makruan are kam semladon pat kata ka public consultation lani kata kajing yakhir pa ba kajing yasai kajing keren mapo snong tau kata ka de kawai ka bangi rolap kabalai pat kalong ba hagi pat soju la pan snow ba kamdan kata ka jumpa tasai habde ko jitmu jo kane ka survey pada GSI kala kumpul ta kam semladon kata ka jumpa tasai habde ko ta pat kani ka jumpa tasai kawara subun ka jing sakdum kawara subun ka jing tarais new bat ka peniru ba kala bandon selendet bat haka jing pensau ni loong ba lada balai kani ka geoscientific kani ka geological survey of India kasuan le survey hagi jing sha ki pa ba masusong ki de bantet ki le yu ke ki methods ba ki le nama kuma tip ta kalong ba ki ong hana ba kin le ta ka geological mapping kin le ka ta ka sample collection kin habari ba ki kin sim ya khando ka siap nong ta ban test na ta tang kata ki le ru habari ka jipi clue kum ta piting la ne kata ka terengcheng kai bangi tip kulong balai habati clue ki mabile kita terenceng gelong ba ka terenceng le kila bandril du 10 meter kala bantam ya kataro bat kata kadai kai ka babu di karsatin habde jungi habde be yangi kum kasang bangi so bangi ha ka jingi kendu jungi mana la pensai la kerensai bade man sange sai ko kum kane namar ba klem dadon ka jingi ya selok la me klem dadon ka ka jingi jur na kaleng jing pa ba jing snong ba fer ba kani ka GSI ko mod le bat tang kata ni ba kanai ka GSI kala wanru klem ka jing manjur lene klem ka jing tip jongka KSEDC ting jing kandu jungi EDC mane tenak leng EDC ula pensai ula ong ba nak leng ju unsa haban lum lene kale lum kata ka joint stakeholders meeting ha ka ba nak leng sembalang ba fer nak leng snong kinadon lang ba nak leng jong ta ki breu jong KSI ru kin haban don lang ban soban ong tak kawai ru balong ba lada kami keji arten ke batang kandiat ru balong ba nagaleng jungi kum kasai lem ba kibaba balong ba ngi hapan persai banyai sakmat habide ba kami ka scientific investigation jongka geological survey of India